Kaladan ke jingja syatu ke wei ke asyuk lelan dumper truck ke badan ya registration number ML Shiphobi saw iwei lai na ka jaka ka bala penyeng ya ka ha petrol pump ichamati ha kamiet kat wei tere gunailar arajar arsan na kaliang unishit singha ubari ukhun jong ka kalpana singha ka try jong ketika kali ulabu da ka ejahar ha Shela police station ha ka khat atare gunailar arajar arsan laong ba ha ka por Shipho shiteng ha ketika miet kat kum ka CCTV camera ladon arwur ki breu ki bala penpat ya ka yet jong ketika kali bat hadin ha ka por Shipho sa puai minute kila pen em ya ka kali bat nyak bak ya ka na katay ke jaka. Unishat ula kentu ya ki bor pulit ke Shela police station bakin shimkia bat but din ya ka kali bat ya kitay kinong to. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya